te sai sen hakani ka por nga kwa ban ker pajur yu niu badeng dot dong steng klik su bah lada mela kwa than ban kamai sparaha hadu kata-kata na kan san social media da ka basuk te wat lat wat denti da kumui pat washim ya ka kerteng jonga wat penmi ya ka kerteng jonga bat wat pen tobria wat pen bunam ya ka nam ya ka kerteng jonga su bah lada me kwa ban kamai spa lada me kwa ban kamai tengka kamai pisa na kidan san social media su bah wat penmi ya ka kerteng jonga lada nang ne sakmat ngayu snow ba me penmi ya ka kerteng jonga kumba me kwa kum ta hingan le pat hakata ka por wat wan kuno yanga pat sakoi pat kumba me ong baki nong bu jonga ki followers jonga ki ju tim ki ju tla ki ju comment ha ki comment section jong ka video jong me om bang ba pha manga mo wat kuno kulmar namar ka jingkren jingle jingkam jong me dei ki wat ki temen beriu wat ki rang ba beriu wat ki bati beriu tu bleu itu ki adom ki abitar namar ka jingkren jing khana jong me ka jing jorong ka thlit jong me kala long sa palat hakane ka jala hakane ka imlang salang jungi pa judon weru youtuber lane ki nong mikmat lane ki nong aiktin lane ki ba le ki ba yaj hakiren san social media ban keren kum bakren mame ka jing keren jong me kala long tomet sa palat wat la de ya ki kenthei ne ya ki kun samla jong kan ka brin utrap mem don chu kata ka burom akor mem don chu kata ka jing te lakam ya ka thlit jong me mela long kum tuk so la yan mela syukren labla ka sabalap mela syu pelat mela ka thlit la jong ka sabalap tang bamdon ban mi khmat ban keren ban hikai lane ban percaya me kat urang ba breu me mendai ban stu hi dalati balai ki breu kim kwa ban keren balai ki breu ki isngap e ki jing keren jong me kat ba mele kat ba me pen sngow lane kat ba me pen mi nala ka thlit la jong kini baro ki jing keren jong me dei kalong sya ke ba pun kata aka imlang salang me dei ban perkhat ba sya ban keren perkhat ba spa sen kadang penjam kadang sengap kadang ailat dei kata ki ya le ban yu nakli ban kiu khli ngai ya koi ke video ke bala post do badeng do tudang ula syu kuno konto direct yang hana bangala berngem yu ngan penyap yu ngan le akum bale ki isis yu klaim ki saki sabut ke babet ke babyang ula syu penmi la syu konto kono ya ke kerteng jonga kane ke nakaliang jonga ngapen rem jur yu ni badeng do tudang klaim jabiang akini kesngile ngam don por hire ban page mobile namar bale ngabun kam baha kumba video atip banga kajing bela jonga kadai kakam nyak rong te kane kadai ka season mah banga bun kam baha teng poyeng ru hadu dalamit lamit dalawan na jing bela ngala that ada sum sai bamja yo tia bi lengai kim step mare biang sa jing bela wan phai biang damit kumta henrei nakaliang jong ni badeng do tudang ula syu kuno kon tho la syu pun bunam la syu pun sniu ya ka kerteng jonga tang ban yo kamai spa kamai suk akhirnya san social media tang banyak attention nak kipai ba bun followers bun subscriber atau kalau ke badai se bun syukuno kun tho klaim kanong rem klaim kisaki sabut ke babet ke babyang kane ke sia ke bapun susi ba pianga badi ki bahing basem ki kut ki jonga kamdai ke basuk ba fin syukuno iki breu klaim nong rem klaim kisaki sabut ke babyang kumjuru ukuno iki followers iki nong bu jonga iki perlo para jol jonga hana ki bajuan ban komen haki comment section jonga video jongu da kumne kum ta ngangan tips sei kita ki para ki men jonga mo kumba ki ju kersian ya me ki ki parlok para jor kumta yang aru ki juan ban kersian kum ki para do para snam om boong ki nong sun jong me lane ki nong sun jonga kita baro ki parlok para jor jongi ki nong kersian jongi ngim judai ban bunut bu sneu ya ki followers ki subscriber jongi namar kita ki parlok para jor ki baju ile ban pen kentiu ban pen baha aka imlang salang yangi klaim dadon lada dai kim don kini ki parlok para jor ki ban subscribe ki ban follow yangi ki ban comment yangi ki ban like yangi hato ngin poi hakane ka kerdan hakane ka mo hakane ka rensan medai ban sto ba badeng do dong medai ban syukren labla medai ban syupen mi medai ban syupen budnam ya ka kerteng jongno nakaliang jongale ngaklem kun tho klem kun no klem berngam yanu ru am kini kesni hoj haki pol men sya kumba melakop yang ngaru ngapen phainya ya me ngaru ngakop ya me namar me mela sedang ban kop yang ngaru ngaklo ban kop balai ngan susah jam ha balai ngan susah jam ya me dei way ha tang ba mela ban sarnyot hayo tang ba mela ban pun kuit hayo memut mela dei u nong yalam jong kan ka jela mela dei haklidu jong ka jaj ben rew ha me sarnyot me sar yo me sar jabo jaban hayo ka dei kamram jong me yo tulop dei ba me wan sar ka pelaw ka yeng jonga da mele khlo haki yo ki hat jong me ka area jong me tamom dei pat ban budnam ban wan kuno kun tho ban pen mi ka kerteng jonga sunam me dei ban stu ba om ban syu keren labla ka sabalap tang ba me don telit me don sintur ban keren
Lada jabang ayah fire me, ha? Kanjayu me, menjada jam. Ya, klaim kan nongrim klaim kisah-kisah buat kebabiang mela syukur no kunto akhirnya san social media bau Jason Ram ulah berngam yang ban torture ban le aku ba le ki ISIS ha hatu gini ki ba me keren kadi ke balong syamo ke baya haya hap mo haka imlang salang namar yangi kum ki Kristan juhikai ban ya syo ban ya dat ban ya tim ban ya tela lane ban sim revenge yanuru yangi ya hikai bekat bala ban ya sya naki riu sneu naki riu beman naki riu dum mame di wehi riu beman usai tanpa ban pensit yaki kun samla jong kan ga brin nyutra meme kono yang bang pensit ha ngapen he khana pen he nya ki san social media nga ya lampak la ki kun samla jong kan ga brin nyutra ha hatu kadai mo pa hatu ngaju keren lamler hatu ngaju tim si tim sang hatu ngaju ai jengmut yanu ban le ki kam bam dei laju don mela ban peni kisah-kisah bud bang laju don bang akren turmur akhiran san social media ngalaju kun to direct yanu ngalaju peni kerteng jong no akhiran san social media ha tang ba mela di sipek hakapor min me peni atat ka bitor kor ba mela banti sispa mela kulo no ha mendi men mete mendi inshallah jenmi sada kumoi pat ngam kwa ban kuno konto namar ngaklem da yui klem da don kasaki saput ke babiang nganum kuno nganum keren mo Henry medi ban antat ba ban keren ban peni ka kerteng jonga mede ban antat ba yoja ba koi kasni iki jing keren jong me tu thili jong me sa hap madan dala hap tu thili jong me madan dei kei ka banja kaki soru ngatrai kinum tere ban bam thili jong me namar ka jing jabo jing jeklia ka thili jong me kala long syaba palat balai ka jaj ben riu jongi balai ki pat jong kane ka jala jongi ki le ban ngap iki jing keren jing khna jong me kat ba me keren kat ba me tim telah iki padar pastor iki rang ba balang iki niam kiriti dustur jong ka jaj ben riu ya le be ban ngap namar ba kitip ba mede way naki baca clear naki jaklia tam naki baca clear tam namar ka jaj benriu jungi kamdei kita ki jaj benriu ki bakwa banya kawang mau hakakti namar sin dala kawang mau hakakti dei kan sajabo kan sasit kalah la jong na kan ka daw ya le kat bala ban jingai la ne banya sa jingai na kita ki baro enrei na kaliang jong me pat mi ale ban chu chan bet mi ale ban chu wan ra jabo bet wan chu milen ban kunno kunto biang sai sin ya lada penmi biang sai sen ya ka keteng jong ada ngam tip syuk ke banca perlu prajori kan saya komen akan ke komen section jong ka video jong waju milen kan ong pi tang ba me kwa ban kamai spa kamai suk na kiran san social media tang ba men yo follower subscriber ke ba kambun men chupin mi men chukun no kon tho ya ka keteng jong kam sunga hap sunam damak dakala no dakala bamut no damem kala men ta dei salano pat men kala kan ni ki kerta ki layaj Kakarta kisnam jong me ke balayaj bun senam mela sedang rang bala sedang saban teman lajin dei saban poino syaru Henry kaktin katili jong me long kum tu kuna kulung ke badang kan riu kenyo senam ke badang songsit sakano kengan hikai ngan bujai ngan pun stu ya me kelano om pancule klebit tang baju keren klebit hakinan san social media banyo kamai spa kamai po ke babit na ke babit tam bitas ngeng chesh me rakala bamut no waju kuno kon to syu saisen Henry te ngan chim action ngala ong lupa ya kublai perlok sai seni pilang baru UP way kum kinong kerjaan jonga ke balawan ban page ban sangap ikan ke video jonga semua bahasa lekat bala ban share ban poi hadu aka tondong skor jong nu badeng tondong bang kala bamut na sai sen kublai sibun kublai share jarang pilang baru UP way te ladalong semua bahasa lekat bala ban subscribe ya ke YouTube channel jonga kum curu wat kelet ban like ban comment section jonga ke video jonga sai sen kublai sibun kublai share jarang mo